ngi na ka party ngi ïa mih, ka jingmih jong ka party jong ngi ka long halor ki ideology kiba biang ma. Te kaba kongsan eh ngi kum kita ki nongmihkhmat ïa kaba ki paidbah ki la jied ngi dei ban sngewthuh nyngkong eh ba ka party ka dei kaba halor. Te dei ka party kaban decide mano ban leit shata, mano ban leit shata. Te lada phi ïakren ïa kata ban ong ban bujli lane ai ïa nga sha ka EM post ruh, kata ka shong ha ka party, kam dei na nga. Namar ka decision kaba halor hi ka dei jong ka party. Ngi dei ba sngewthuh kata na kum ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party, dei ngi khlem buh ïa lade ha khmat. Ngi buh beit ïa ka party ha khmat. Ka mut kano kano ka decision ha kaba dei bad kano kano ka jingpynkylla, kam dei ba kan wan na nga, kam dei ban wan nangno nangno ruh. Hynrei ka wan beit na ka party. Bad ka party hi ka dei kaba halor ban decide ha kaba dei bad kano kano ka kam kaba dei mo bad ngi kita ki members jong ka.